Uba HB Nonglang hadirin bolo menjur ban letno sa hospital ban yo yala ka jing sumar namar ka jing bom long shu ka met jung ula pen ngau syakipat ba bakim dei ban pendam. Ula ong balada pendam kan poi sya ka jingkot bat kumta ula kerpat ya kipat ba bagi dei ban pendap ya ka Madan Malki. No. Ini berikan lang bro. Buat pendam mah. Buat pendam. Pi pendam tu bila kot ngong. Kin salilam ni. Pendam. Wan berpendap ya kebenaran Malki. Le ya kebenaran Gam. Habatin, pej bahaki kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya